Ki driver taksi lengba ka association jong ka lai leng do kilami pajba ban marmot hi ka surok nadu nong stoy hadu kan ro. Kane ka jingmi pajba jong ki kadai namar ka jinglong jiman jong ka surok kelas new sheba palat. Kat hadu ba kalkta shi kadai ik pajba nolik nongwan badi ki taksi kamai ki baju kamai shi ka thain. Ka jingmi pajba aklalong nadu ka por step hakba kila penon kam da ki jeep ba ki pick up ban kit mau kit khandau berpendap hakitu ki jaka ki bals new sheba palat. La ban penkan mau baya kane ka surok la shu isra mata la bun snem klem dan shu menomenoru ban marmot yaka. Haka jing shisha ka surok ka badon kambha na kamta ban penyaso shadu mokorwat bat warsan lengdo. Penban nadu bala penshna ban shna surok national highway om shamla don shu kino ki jing maramot. Kino nya taksi kilong ba ki pajba kamtam ki bapang ba stom kilamat ka jing diaw mensim ka bakraw. Namar ka jinglong jiman jong ka surok hakba kal shimpor da ki bun kanta tangban poy hanong stany. Kilong ba kane ka sarkar ka jukam ba ka sarkar ka bawan ra ka roy kapar. Kumta ka ban pen da ki kam hakba de ba kane ka surok da ka ba pen state ya ki jinon kam ban shanano ya ka kumbalatmu.